Umukol sama uan ra ya ka swa. Ukon ra sama uan ra ya ka ima. Baisha la ne bai kali benwan ne piai. Pio baisha bai kali benwan sene jelam. Piwan da kaman subha da kaman sim da kadodot dai. Kata kadai kanong rim kabangingian haka clean politics kajongi. Kublai shibon sa sisian sobha ay kajing tapti nagabanta jo piway papila ay kajing kersyan ya ka party haka MP election nilayo ya kajing job kabanan buram na mautar raisyan. Kabadai kadak jong kajing kermen ya kajak benrio kublai shibon kani ka kubor jong kajing ay kublai kalong na kut sedem jong ka party lengba jong u president rangba ba adan mela ba sayo mai berkumju ru I Dr. Ricky AJ Singkon ila ngala pentip si banganwan so kene ke jingalang ki om snowba sa ai ke jing kublai ka bakerpang ya ki pai ba jong ka mautha raisan constituency kublai shibon ya kene ke por ya kinu ngelam snong jela ka pura jongi omdei nanu nanuru ya ke jela ka jongi ka jingele ya ka taka hill state nakabenta ka jela me khalia ka hill state movement bakiong habang apuli ka history ngasyem bahalandat jong ka jingjob jong ka hill state movement day ki volunteers dem day bapuan ta kidon kinong traimon snobha di hagan ka party jongi ka party pra kidon kinong traimon snobha hasenda baru pai ba ubuan daga donut pada ka mensim ka bashirhem man shakri ya kari ka jai bandi to kublai shibon tementa ka por shwa bania sa prang kapto ka nitele gimat ngakwa ban pen mau ya pi ya ka we ka jingathu khana kani ka jingathu khana ka dai ka balai tip pai ba ka don ro internet kani ka jingathu khana ka dai sa phang jo ka we ka long ka bi ka balai panya kendu yo Mahatma Gandhi kani ka long ka me ka don yo we khun jong ka uba melin ban bam sini tang sulat tiap abakalabu ke sini lalut melin pelat ban bam sini dia kani ka long ka me ka lai cuma Mahatma Gandhi ka ong ko mama soba ai jingmut yang kumno nganla ban seneng yung diukun ba unum bam sini dia kata ka por pakalai uni Mahatma Gandhi ukram ai gano ke jubab uang kilit no swasa yeng in sekren pat hadian si benai dia kani ka beriu kalai no asiyeng dia hadian si benai kalai biang Mahatma Gandhi ka ong ya tu yang pat hikai bat seneng lem yung diukun kumno bangan la ban pelong yung unum bam su ya ke sini udah ban bam temale si unum de ban bam keput palat yo ka kata ya ki peniat jengu ya ka kuat ka khia ka jengu te hadin si benai Mahatma Gandhi ong kane ka khana u ai ki put u ai ke jing sneng u ai ke jing kentu bumnu ban pelong yo tau khana ba unum bam suni glomar pathar dengan lumikran ni kita kibut tegane kalong kumeswa ban mi ko ong ko mama balai habang awan si benai mensua pimiatu yang ai kane ka put balai pim sneng yu neu kon jonga mensua kajubab no Mahatma Gandhi sa uang kumni uang sibnai mensua ngaru ya di ngadang bam sini sibun Tiada-tiada ngadang bam sini ngan sneng yu kon jo pi ngam snow dei hok te hadin bangala kala bamut suai la jong ngala persang sua ban eno e gani ke sini banganum di palat te na kata kada uang mentang ngala slur bangala nut ban ai ya kene ka khubor ka jing sneng ka jing gentu ya ukun jongpi ka khubor ka bami dang ta kalong kane bau Mahatma Gandhi Ukraine kito kikintien ka ba ongkum ni hakakten ka pareng ka ongkum ni be the change that you want to see lamma pi ka jing kala ya ka ba pikwa ban yoi ka khubor ya ka mau than raisan kalong kibala slem kibala thrang ban yoi ya ka jing kala haka sansar ka khadar jo gari ka jongi nangno nginyo i ka ta ka jing kala ka de ban sedang nanga bat napi Laramangi kum ka Voice of the People Party kibala yalap ya kane ka khubor banyale persya ya ka bamsap akari ka jongi laramangi nyempat iswa ya kata ka bamsap nyem don hop ban keren sa kiwaipat tena mereka kata kum ka party ni long komitet ni IT ni belajengmut hagane ka konsep hagane ka sain perkhat ka jongi ni im kumta ban yalap rum so pai ba kumta bagane ka tinyale election jongi ni penbena ya ka kum katma persya ya kane ka bamsam persya ya ka jing le siliang persya ya ka jing le don bor jong ka sarkar kata ka de ka khubor ka pangi ai bani kwa bani khat ya wer jong upai ba ka priwin new threat bani snok ti lang gwei ban wara ya ka jing kala ha ka re ka jongi lengba ka jing sanchar
kapangin sayo lembaga Voice of the People Party. Kata ko kubor kapang ikwa panwara hangni hapok mau tharaisan ru kumjo. Tingani kadai ka election district council. Tekawai na kimat ki bangi akran ka district council kadai sapang ka khandau ka siap. Baka district council ka kamram jongka kalong ban penne ya ka khandau ka siap. Kabumut ban penne ya ka jinglong trai ka jinglong kenrat jong gibreu halor ka khandau ka siap. Tinganong keren ya ka paragraf ka balai ka bayadai bagane ka benta juga siksidiu na marbon na pring jungi le sei gine mlaban snutu ya ka pukum gata. Hanrei hakane ka por ngakwa parwanra ya ki artali ki an balawanra da ki artali ki chief minister ki armor ki chief minister jong ka jalaga jongi. Tepi pak powali la tip ne me ka an. Ka an ka baningkong ka bakta ya ka khandau balawanra da weu chief minister hakari ka jongi kadai ka an swa. Beli asnoi ka an swa. Kaswa kane kaswa kadai balawanra da doktor mukul sama kaswa rapibu haka kentin ka bajrong kaswa kadai ka kentin lengkot swa haka kentin ka bajrong kamut ka single window agency sengap ne tu pi kumlo ka ide ba ka schedule kadai ban penne pensa ya ka jinglong kenrat jongi ya ka khandau ka siam bangi ki breu ki trai melong ki ban long kenrat akan ka khandau ka siam barkane ka khandau jongi kamdai ban sentoi no seki wai pan hagas nam khat khandai spa sanpuar hagapor bala thau ya ka district council ka an ka baning kom tam ba ka district council ka wanra hagato ka por kalong bakata kalong ban thau ya ka an kabaki ong ka land transfer act la thau ya ka an da ka district council ba ki riulong ki mla bande sa ka jaga tu ki sa ki riu thor mla bande ya ka tribal land sa ki non tribal handai hadin bala thau ya ka an jayu parari don balai chapo supreme court larai rem ya ka baka district council ong ubriu tho hangno haga 6 schedule ba pila ban thau an ya ka transfer kadon ka kentin ka bakran sapang ka occupation of land kadon ka kentin ka agency kalan ayu kalan transfer ak ka ong ba mla bandi ya ka khandau jungi ki riulum sha ki bamdai ki riulum kamot se ki company se ki seng bar ki wai kita ru ki hablang na kata katuk non tribal hamne mde tang yo brio mo non tribal kamot ya ki company ya ki seng bar ki wai kita ru ki dai non tribal kat kum ka language jong ka ak Teuniu doktor mukul sama ule kumno uang kane kakam te donong mangi donong wanra da ka single window agency uang ba la da ka land transfer ak ka khang bandi ka khandau ka siap ban ai seki company ban ai seki karkhana ban ai seki hespa nyin thau da ka single window agency bagata galang balada ka sarkar ka approve la da ka sarkar ka manjur la ban ai ha ka kerteng jong ka development Dena mereka kata kadau sayang ki karkhana jong ki bartela hakeleng sodong ka border jong ka rikasi jongi kumjum sa Giant Hills la penrung ya ka lembaga single window agency ya tengko em mereka subsidiu hangne ya tengko em mereka subsidiu kamdan ya ka bor banai kata transfer la thau de sarkar jela te hanrai kan kajinya kren ya la election jongi kalang panya dal sia dai kita ka kendo ka siap te hangno ka provision jong ka ban jara te ni i ba ka kendo ka siap kalanang suntut kalanang telun no sewai ka an ka baar kana ban kot ka an ka baar pa lawan ra da wai par chief minister par utang udai kontrak sama kane ka an pa ka kerteng jong kane ka an ka kerteng ka ima bapoel play ka ima ka kerteng jong kane ka an kane ka ima umukol sama uang rakyat ka swa ukon rak sama uang rakyat ka ima ka investment mekalaya agency da pibu ka kentin lengkot kadai ima ai ka jingma ka bakrau i ka jai ben riu jongi lingba jong ka investment mekalaya agency laban ai ya ka khandau laban ai lisi ka khandau seki karkhana seki hespa laban dia ka
ki arngot ki chief minister ki bawanra ye kene ki an kimde ki chief minister ki bami nagane kabri jongi unyu trap namdan gono gono ke jing persya jat benriu tenre ke sujaran khat bagi de gini ki bawanna ke juk relum ki bawanra ye kene ke juk ka an bagane ka an ka kham trai bha hagari khasi jongi namar katara ko ki parari ka khandau ka siap ka kamram jong ka siksidiul kolong banyada ye ka khandau ka siap ngangan ong ipitang kani lara ka bor ban thawan ye ka transfer aulan kam don hapo ka district council balalagi la duno ye ka confidence ye ka jinsania ha ka sarkar jala kan sapai ka bor bangir ha ban dawa ban aino ha ka district council kata ka di ka subject ka bangini kren la kata kala ban long ban kumnu ha ka no kurkom kala ban long kadai ka jing pun snow sa piu pai ba haga bedai berka khandau ka siap la pia kren kham jeliu ye ka khandau ka siap kalong ka subject ka bae habang yong banyada ya ka khandau ka siap kawan ka dai banwan ha ka meet nge kren do ka council nginyada ya ka khandau ka siap jongno POE menta kumba nyopo persen kinong song chnong ha ka jala mai khalaya kham tam hang de hapori khasi jain tia jongi kibriu kilong langles kim don khandau nginyada ya ka khandau jongno namar ki babon ba ki balas dang ban klon ya ka khandau ka siap la kalong hanong kendong bar kumju hasor selong ki dai tang kita ki crore pati bar ki lakh pati ki balathit ki akar ya ki khandau kalang sodong kari ka jongi la pen kelanong songwai ya ki briu la jong hala ka jong kari tenama ka tara parari dai ban penrong ya ka ha ka agenda jo ka council habang ya kren japang ga jengya da ya ka khandau ka siap ha kari ka jongi kini ki mat ki bakhia shibon ki bakta ya ka menta ke bakta ya ka laisai jong kari ka jat benrio jongi ngidon ya ki mat ki jura ki bakrau namar kata rau parari ha ka manifesto trai kam jongi nila penrong bahaga bede berkasen syar khadar nila ong bagin penne pensa ya ka riti bat khandau jong khasi tambah haga ta kerkom bagan mlong ga jing banben ye ki beduk ki besuk ni ong ru bagin review bagin bet ya ki ne ki NOC bala ai ki karkhana bagan long haga ta kerkom batana ki nim ong bagi persya karkhana lada ki dai banwan dai ban pencikna bakan pen mentoi yo trairi utrai meluk hanre ban syong ban su khlong ye ki marpo khandau nangi ban su pelong merau yangi ban su a yangi tangka jabo ya kabakum kata nyimtre nagalang jongi kum kapar tipra la tho ya kata ha ka manifesto la pimdon sa sim nei ba puel kadon ka manifesto da ka soft copy nila ya krenro ka district council baganya da ya ka trai ka kata ka khai ka pateng jongi utrai muluk la ya katakan kata ka trading license segini kibai ki jai benreu ki ya khai ha ka dekari ka jongi te gitu kita kam ban review ya ka license ka jongi la lagi ban ha ka bor la lagi dan ki license ka bangidai ban review ngin review sua bangin renew ngin ya pet ha kat kum ki an kadang bagan long ke jinge da ya gari bagai jai benreu ka jongi bangin persangka bala namar kita ki kibai ki bamyo ya ka trading license ya ka trading license ki yo dan baki yo namar ki thiet ka pisa kiyo alang baka krumil handai kiton par ki bamyo ya ka trading license ki pendon kam ya ki breu jungi kiri tengen ha ka jan kersya jong no kiri tengen ha ka seriu jong uno tagadaw kasawan ka benami ha ka ri ka jongi tegi bakum kenero anda poi ka council ni hap ban ya pek tegine ki mat ki bakhia shibon ya ka ri ban ka japan reu bat kum ju ru ia ka jala ka jongi hi para ko ka council kam dai ka kam ka ba sting kalong ka kam ka bakhia nanga ka kadang mi dan kam ki breu ki badan ya ka commitment ya ka jing ai tulot ya ka jing sotu ban ka jing sempang ban lek ban saindur ya ka ri ba ka jak ben reu hantai hapo district council